Ong tang ba kane jingjop ym toh de ka jingjop yong nga, ka jingjop yong i 26 Sumar constituency. Ka jingpynïoh yong ki, ka jingpynjop ki nga ha kane ka vote. Kam kane vote wa dei yong tam yong 2000 te pynïoh kane jingshaniah jingmaya choh choh ki nga. Te lei long nga man kamar da chakri ïa ni 5 snem da dep. Te kamar shaniah biang ki bahe, ki paidbah ki wasian yong ka 26 Sumar constituency u chakri ki. U chakri biang ki u tholat tholi kat i bor yong nga bad ïoh man leh shen man i kam MDC yong ka District Council leh tai i la man MDC yong kyntup lang yong waroh i ka Jaintia Hills u kira lang i di bynta miet bha i waroh i yong ka East Jaintia Hills ka hap hapoh ka lam yong ka JHADC. Te lei nga ni kwah i khublei kyrpang waroh khamtam ïa kini waheh wa i hini leh. Ïa u defend na MNE khublei shibun ïa ma Radi wa MNE leh. Khamtam ïa MLA em burom i. Lyngba jingkyrsan lyngba em shen yong ki te man da poi cha thong lyngba ki nongkitkam yong ki party leh lyngba ki waheh yong ki party leh ma sngew leh ïa em shen u phone na ka por cha ka por. Te ngait skhem mo jan kini baroh. Kini man ko ym toh ka jingkreh samen yong nga te poi cha ka thong man ko ka jingkreh yong lang. Te kani ka jingjop ym toh de ko jingjop sa shen yong phi yong nga man ko ka jingjop yong i waroh bad ka jingjop yong ka 26 Sumar constituency. Te nga duh te khublei shibun ïa phi te ïa chem ïa na por cha por te leh khublei shibun. Thank you.